kubor nakaslem jong unong san hima. Kublai pi pulang baru agni ka por ngapang sumhai pi ki kubor ba kongsan jong katayo bad manga pencilek yang bad kini kilong ki kubor harum. Ki pulit ke Ribhoi district ha ka shitarik unailor arajar arpusau kila yo ban kemno ya laingut ki snar nong luti ki badan kti ban syo ban dan yo manager bat nong trei jong ke Jakarta he penyang kali ha umran fuels ke badan ha umran yang bernai bat lutiru ya kepisah ke papalat saulak tengkah rengkat bat lain teliki mobile phone ha ka step perngap jong ke arpusan tarik unailar arajar arpusau. Kini ki langut ki snar nolti ki bala syakem ki pulit ke Ribhoi ki degi mana ke jalan Nagaland bat ki bala tip kerteng ku Bokawi Zumomi arpusan senam kereta the veterinary colony Burma camp Dimapur Nagaland upasien lam laipo ars senam kereta the urban housing block 2 Dimapur Nagaland bat urokong guile kepu khat pras senam kereta the rail bazar Dimapur Nagaland. Haga jing to oket ki pulit kini ki langut ki la plah lor ka jing don ti jong ki haga ni ka kam lute Superintendent of Police jong ka Ribhoi Jakpal Singh Dhanwa lo pentip bru ba yagi ti ki langut layalam tian bisar ban akalyang jong ka tanat pulit kalapan por san sngi ban pelong ye ka jing to ken shishu SP la pentip bru ba so way pade ubadan kti halor ka te ka kam lute la yo no ban kem de ki pulit ha Twensang district jong ka jalan Nagaland ban akalyang ka kinhon ki pulit ka Ribhoi ki la lej ban shimti ban wanra yo te runa ban nagbenta ban penlong nya kejing toket ban bru kejing tian bishar nakaliang ki pulit ka Ribhoi kila ya ban korup ya kali bolero ke badan registration number NL not nyo CB not iway san henreu ke bagi te ki runar kila pendon kam ban luti ha ka step perngap jong ka arpusan tering unailar kawai kalong kami kalado no yara ka jong ka jing im hadin bakala sya rong no ha ko jong ka wa ya ka badatip kum ka por jalan kabadang hapru hapo kasnong maukawa ha West Khasi Hills kat kum ki khubor balayo lum naki he pulit jong ka district le thu bagate ki jingjia kala jia ka artering unailur hadin ba samut ki bre ki ba shong basa hapo ka dong non den jong kasnong new nongston kila hiar syakate ka wa ban let sajjan henry la ong pat bakat bakidang sajjan kensan kala sedang ban slam bat ka umru kalaki kensan badai hagani ka por haba kila persang ban mare syaru jong ka wa ban lan nagino gunu ki jingjia hagani hi ka por kumno ka kong rilinda sembei ka barang arf saus nem karata ka baladon ru ya langut ki khun kala sya rong no ha ka kat kum ki khubor ki bali olum le yathu ba hadin ka te ki jingjia ki pulit jong ka dong ston haringkat ki pulit ka tanat fire and emergency service ha ka jinge don lang ki pai ba kila hiar sya ka te jaka bat ka jinge khun ban wat ya ka met jong ka long kume ha ka por kum ba saw steng jan met ai lalap no ya ka met jong ka long kume naru jong ka wa ka ba sa kod ha padeng ki mau siang ya kamet ke barang sa jong ni kalong kemela pen kin no civil hospital nong stone ne ka benta pan pendep ye ki jingdon kam ki bakat kum ki kindon ai ka joint action committee jong ka seng samla bat seng kin thai ka snong sao nong bri Ribhoi district kila ai por shibnai ye ka company Bharat Sanchar Nigam Limited le ne ka BSNL pan pen pra ye tower jong ka uba khlem tre kam su menta de ki phodri ki snem bat uba ka lalong ka jingma ye ki pai ba nong song snong kita kinong elam ki balami pai ba kila penpau ya ke jing ngos air mensim nalor ke jing long jing manjong te tawaru bla telor bat ubaki bat ru babo jing ma jing men sa shikat dei ya ki pai ba nong song snong namar ba ke jing don jong u marjan bat ki yeng breu nang ta ki yeng school bat ki yeng dorbar ka agan wadi bat ru ke yeng mani kila thoro bah ka por ba ka wan bah ka jing jor le air la ju sakhiru ba ki don ki benta jong te tawar ki bala ha bat ba kita ki nar kila shong senjor bat ka ju don ru ka jing sawa ka ba smoothing la kumbo un kelon bat ha no ha ka por ka ba amla ban tem shisho kita ki nong elam kila thoro ba ha ki por ba ki snam kila dam lingba ka shnong bat ka balang Presbyterian ki ladat ban ai de jing thosh ki bor jang BSNL ban prano yo te tower upam trikam shu de ki pho de ki snam menta nadu balashna yu ha usnam arajar hanyo henry ka nadu menta ru ki bor BSNL ki khlem pale ai bat ki shu e khong reng ha ka te jaka ka ba ha ka dong lum jong ka shnong sao nong bri
Halo organik bentan kali Joint Action Committee kalau aipor kumba shibnai yang ke company BSNL bahkan le yang badan kam naga bentaban penpera bat launo ya utai tawa lim kumta nakaliang jongki kimpanse ban shim deki weipat ki senjam ki bakam ting Kementeri kepada PJ Ketanat Kod Kekia Kesor Karjela ke Dr. Maisel Perin Lingdo kepada Lej Syakarui Japan balai wat jing tim ya ke kom long ke jing ai jing sumar ha kani ke ri ha ka artrik unai lor kala Lej banjingo bat peng ya ki langut ki nos ki batrai ha Japan ki langut ki nos na ke jela Meghalaya ki dei ya ki batrai ha po ke Surumaki Onsen Hospital bat kini ki long ke shisha la pentingan lartang ke londa bi sangma bat ke banyokor mukim Kementeri kalau yo banyak keren bad director jong kani ke hospital bad nalor kani hagni higi jo kesing kala le ruban jurip ya ka Alive Elderly Care Center ko kong amprin kala pen pau ke jing kemen ban yo i begini ki nos na ka jela ki le bhaya da ka kam baru bandon ha ke jing bit jing biang Kementeri kala thoru ba kila da ban ya slok bad ki nok mi jong ka Alive Facility ha ka ba sa shipong ki nos an sa penrung kambiang da ka te center menta ubenai Kalau penting beru, bahkan sadan biang ke job fair ke Banlong, hak katnyo tarik mentau benai hak convention center nega benta ke nega jing tongkam. Wave Shipai Border Security Force ulat hialang ketar hak wei ke sem kemudian hak jakaya pengat hak golf link hak sound tarik unaidor ki ba pahara hak te jaka ki thu ba kiti ki Shipai ki don arngut kira rung nado ke por nyo beji men stem pada do kan arbaje siteng sngi uwai ne pedeng kita ki Shipai ulat hia lengktar hamadan kat kum kita long kubor ki balai thu la ong bayo tayu Shipai la subajor ba uladi palat put ye ki jingdi pen buat ki bala penlong yu ba umla shu wat ban shong ban uhap ban shu hia lengktar hamadan Nak kalian ki pulit jong ke pasture beat house hadin bakile yo jingtip marmar kilawan ban kitno yo tayu Shipai nagatai ke jaka Ki Mukhtiar usembut Menteri Rangba Kejela ubak senyau halang dahar hak sautrik unailor arajar arpusau kila pak dak shiti lani katakan legal notice show MP Barim ber Presiden Meghalaya Pradesh Congress Committee ubak Vincent H Pala ha ka ba kila dawa ba udai ban seu shis pak kelur tengka bat ban pan map klem bu kindon halor ke jingken tho persya yo bak senyau halang Katkum gini ke shiti kepada Pak da Sharan and Associates LLP di Delhi kepada ke Kinhun ki Mukhtiar bami kemat ke benta buat senyap halang laong bagi jingken tho buat pala persya ya usembut Menteri Rangba Kejela lingba kilat patai kubor haga arpo artrik unailar arajar arpo sau kilong ki bemdon jing shisha nangta ki babakla ki baklem nongrim badru ki bala kerentang namarba ki de ki kamsan perthei Kila penkin mau bawa pala ulah kena bawa senyau halang udai unong aiktin jong ke seng BJP badru ke kinhon RSS. Ulah kena ru bagi BJP ke dan jingtip halor ki kambe ain para le da bawa senyau halang bad ke kinhon jong u nadu udrok udoyong bad ki wei shosho kila ong ru bagi ti jing kena kilong tang ban penthok bria yo bawa senyau halang hakmat ki pai ba Nalor kata la ong rubah hadin ke jing mi jong kita ki jing keno ki lam ler kala dan ke jing keta ka bajor bha yo ba senyap halang namar kata la dawa ba ba pala udai ban ai de ke jing tho ban wengno ye ki jing keno bara ka jo ko por ban pan ma bru lingba ki lat patai khubor ban ai de ke jing tho ban nang ni shakman melin syu ban penmi ye ki bakum kita ki jing kentho bagi jing keno badru ban seu kum shis pa klur tengka kum ka bai menran khaman ban seu so ba senyam halang na ka benta ka jingdu jong u na ka daw jong kita ki jing keno bat ki jing kentho Hagjo ko por lai por yo ba pala ba un betha ye ki rensan social media baro bagi dei ban wengno ye kita ki jing kentho bagi jing keno jong u lada uba pala umbut kumbala ptha kat kumbala batai bat kiwei kita ki Mukhtiar kila om bakin saya daga wei pat kalenti ban ujor mukot duma kin thobru ban ujor halor ka bai menran khmat ka bakat kum ka kindon lai spa san puwei bat lai spa san puhun reu jong ka BNS Act arajar arpulai
Menteri Rangba Kejelau Konrad Konggal Sang Mau Uloong Bakajing Penbait Put Hapedeng Kejelau Asam Berkejelau Meghalaya Kesukam Jerwat Hagani Kawat Kabaar Namar Bakajing Long Jong Kijaka Bakajing Yakren Ban La Ban Penbait Kadang Yai Beteng Haga Bakajing Yakenduk Hapedeng Ki Ar Menteri Rangba Kala Ban Don Biang Ha Ubnai Risau Mentau Senam Arajara Arpusau Yakni lapan pau Menteri Rangba Kejelah habaya keren berkinang tok hubor kibala bu jingkeli halor ke jing bamla banyak syaprang ke jing yakren penbait put haga wat kabaar ha ke hinreu tu di jaka kibadang day pan penbait put Konrad ulaong baga sarkar kadon ke jing terang ban penbait put kumba lale haga wat kabaningkong Henry haki Henry tu di jaka kibadang day ban pendek ha kini kawat kabaar ban penbait put kasukam long jerwan namar ba kajinglong jiman jong ki jaka khamtam kum halangpi hapsiar khanduli block 1 bat block 2 habakeli lanu kajingya kendu hapadeng ki ar menteri Rangba kan longbiang Konrad uloong ba la antat bala kumno kajingya kendu jong kini ki ar menteri Rangba kami galia bat ka Assam kalaban long ho benai risau menta usnam Ulang ru ba dangshen hakawai ni kijingya kendu ulaya keren baru menteri Rangba jong ka Assam hui manta Beswa Sarma ha ka balayo ban penken mau markel yang halor ke jingdon kam ban ya kendu biang naga benta ban ya keren ya kamat penbait pun hagi jingjia tua kendo kibala jia hagajla kawai ke long ying jong ki syukurim lembat kawai ke khon kila lai thau na ke jingjia ka basngosi hain ke jing tua kinsan jong ka kendo ha ke yingsa ke jongki ha ke snong sang bangla harut jong surok ba National Highway 6 kat kum ke khubor ke bali olum le tho ba ke jing tua jong ka kendo ka de ha ka por ka prabaji aa minmi hadin ke jing ther jong uslam ubla ne kum balai kin ta tam ka bala penlong ye ke kendo ka ban shong sinjor pat tua ha ge benta jong ka ying badru ya ke dukan utrai jong ka te long ying bala mat ye ke te jing jia wa tai bor lang wa lang ulia tho ba mu ka lok lembat ka khun kila lai thau da ka sai na ke jing jia ka sngosi hadin ba kila yo ban mi kloi na ka te ying haswa ba kin sha ban ha ka te kendo ka bala tua une orang ba lembat ka lok jong u kile tho ba barok ki jing don jing em jong ki hapo ka ying lembat ki so ki pai ki jhor ki jam bar ki tiar gitar ki benan hapo ka dukan ru ki ladu lut bat pentem bagi don ru ki so ki pai ki bala sha rong no ha ka slam na kali orang ba snon jong ka sang bangla uba bishos laurin yang ula pen pau ki jing sngosi halor ke jing jia ka bala wanra ye ke jing e bar ke jing do nong ka bakhrau bha ye ke long ying ha ke ka por ula pen paru ye ke jing songu ya ublei ubla pelat ye ki ni ke jing mensau bar ke jing jia ka sngosi lai no satang ke jing jolor jong ka ying ke dukan bar ke jing don jing em halor ke jing jia na kaliang uba tai borlang uba bishos kumurang ba snong labu ke jing kentuj ki nong mi khman ki bor sarkar ki bedai pej bikin thaulanti naga benta ban ai ki lat jingrap sha ka te long yeng ka ba mat ka te jingjia ka ba sngosi khnang ba kin la ban seng biang ya ka yeng ka sem bat ru ban yeng halaki jong ki kchan kawai ka kali alto ka barang thamai ka bampat donyo registration number kala thung baji syariat hajan ka snong mapuli ka ba ha bapo ka Ranikor Civil Subdivision Southwest Khasi Hills ka surok ma khorwat Ranikor ban hagate ki jingjia arngot ki bre ki mensau ki bakin thop ya unong nya yakini ki arngot ke balaman saw latep karteng kum ukas borlin khardo saw lai pupras nem karta bar utei bor kharbani arpu saw nem karta ki bada kasnong ramrai nong kadai West Khasi Hills kat kum ko tolong khubor ni ki purit le yatho bakate ki jingjia ka jia ka por kum bakhat wei baje aa minstem jong ka hendre tarik unailor arajar arpu saw bad ki arngot ki balaman saw la ra no Ranikor Civil Hospital bar hadin la penkit pat Civil Hospital Shillong na ka bentaban yo ya ka jing sumar ka bakhamba ti porlok digiti khubor ngila poise ka bakot karado banginya syam yang bat pi hagawai pat kata yo ngai khublai ka por ka bakot jong pi khublai shibon